Kabor Kapatisi TV. Kabul, Kamashin Kabalas Nakarpang Kabakhamskem, Kamstet, Kamklan, Batbaduna Bam Umpnia. Rangbah ubana ka Shnong keti thawyar ka Shnong ka badan ha kithan motion road ha ka ba uba Nicholas Linkoy lai phukundai snem karta ulajan Shah bom Shnong ha Lawmei na ka daw ka Jingkynnoh Menshohnoh katkum ka karwo khubor na superintendent of police ka East Khasi Hills uba Viveks IPS ulai thu uba ha ka khanriu tarik urisaw arajar apsan ha ka por prabaji minstep Rangbah Shnong jong ka Lawmei ka Shnong ka badan ha kithan dingye ula pentep sikipulet ba kipaj bhor kilami ban bom Shnong ya wei Rangbah ya uba kila keno ba udai Menshohnoh Marsin yo jingtep yakane kipulet ka Lomding Jiri Police Station haringkat kipulet jonga Special Operation Team kila let woodwood syakate ki Shnong bat kila yo ban say yo uba Nicholas naka yeng Shnong kiba kinong yalam Shnong kila ajing yada yo ban lad naka kti kipaj bhor haba kali toket na uba Nicholas ulai thu ba udai uba bala pomdieng ha umnyam Henry haka khat santrik urisaw arajar arsan haka por khandai beji AA menmiet ulami na omnyam ban lech samit chayeng ki bahayeng jongu haka Shnong thlong ka badon hakithan soyong Henry haba poi Lawmei Namar ka jingkret palat usami no haka wekesem jong kibrio Henry haka step ka babut dang step kata haka pon riu beji utrai jong kasem ula yoi yau bat ula shondor ha ringkat ka pertabrio bat tang markum tahi kilami kipaj ba Henry ka bor Shnong kala yo bantan yau sya yeng Shnong ban lat na kipaj ba kipulet kilayalam no yo ni Rangbah bat kilayalam ban pa examen sya civil hospital Shillong Namar ba ula mensaw malumala